ya kalau pensong nongrim na gawin nagi kitab ke jong Moses kitab Deuteronomy kalau nong balai phubai ke khot ke bangriu nangta phai pat saga subject jong ka presbytery kabang ki samla kristan apadeng ke jingele haga jing im but the subject jong ka balang pat kabang komba phibet komta phenot ya kalau pensong nongrim naga sithi ke jong Paul si nong Galatia kalau nong ka bangriu ke khot ke banyong ki para banget ki para mensim ki bakodor pan long khlan pan long slur kom ki samla apadeng ki jingile aga jing im ka jongphi marwe pat khamtam kom ki samla kristan agini ki sngi soban ong kamlong ka basuk bat ngasuru panong mdei tang ki samla nado kelong kpa kelong kemi ki hep ke barit kinong sharai haga balang ane ga presbytery kinong elam hakish nong ki thao par hangno bangidon na soban ong paro ngidon hapadeng jong ki jingele ki babonjat bondukom ki jingele met pat mensem pat kanika jingmot chabar khatru par habangidon hangiru ngatip syaikedar, ngatip scam don kajingele wat hapleng pengidon hapo jong kani kelumpung pengiwan ya kaban syakri you play wa imu play wa shisha para banget ki pramen sim ki bakodor ngi phai juga ketin ka jong play abu ya ka jingkeli don mo isamla aga ketin ka jong play ki bakum mangaba phi ki samla ki bahapan yat ki jing yat ani ki jing ya kendo ki jing ya syam ki jing le kumbanga ma phi ngi mat bat ngi tip angi phai je ka tin ka jong play don ki samla ki ba ga tin ka jong play ki ba mat ye ki jing le ki ba pon chat pon du kom bat the soban ai ho yu play ba banga kat bangadang puson haga be dei bat kay kabangan ka khubor yagaman sama pleng jongphi ki parman sem ki bakodor aga bakum kani kapor lailam yanga shaga bentan ka ktin ka jong play taba in sham naga kitab ka jong Daniel ngam don kanu ka dekhot ka bangabu kum ka nongrim rei ka bala shon ye ki jingmut jabar khat ke jonga ka dei ka tu ki benta iba ketin ka jong play ka om Daniel ko way ni ki samla ju par walong ru prophet jong play aga kitab Daniel ka nong ka beningkong ka khot ka bapra ka bong anreu Daniel ulatmu halaga do nod anreu Daniel ulatmu halaga do nod ngan i swakum tu ngan sapoi sikimat ki bai dei ni de khot bat Shibun ki benta nagani ka kitab ka jong Daniel keba long kum ka long ka khubor nagamenta jong phi bat jonga pat kum punohi kai ka ba na soban ong hapreng jong phi ka long namla ban la nakata ka jinglong kum no hi kai hagi jing hagi jeseng ki ba kumno nga don bet kata ka jing thrang ka jing angnut ba ki jing kran ke jonga kinong aga dor kum ka jing hikai ba aga dor tu jong ka jing elap te kumta aga ni ka por ka khubor ka bangabu aga ni ka por kalong ngala kut jingmot ka bangayo pan smotu nagi kentin ki jong Daniel ubo ka Bible ko Hanrei u Daniel ulatmu halaga dot not. Hanrei u Daniel ulatmu halaga dot not. Ki para banget ki para mensim ki bakodor. Soban abangi pai sikading sisa. Abangi pet you Daniel. Aga testament aga Bible ngini syamba utei uta usakri jong ubalay yo yaka certificate
Pagkataka certificate kalom bala daw belai. Agilai benta Daniel khandai arpulai kong melong ubala Daniel shipo katway kong ko Daniel meu briu yo bala Bargat kitab Daniel shipo kat khandai kong ubriu yaw bala But habingi pai pat shagat testament ka bathamai don so weiru shakri jong ublay yo ya ka bakum kata certificate baru daw de u Yohanes uba ka gospel Yohanes kat khandai arpun riu uta usanran ya uba uju awat utau sanran au jisu pat de lingba kini ki armut ki shakri jong trai in sham Kabau belai ukran shibun ki penpau shibun ki kam tama ke bedai pat kini ki sngi ki por ki bakatu tambang ngam kren ya kata benta andai ya ni ke por pat ngakwa ban kren ya kata benta kaba ngin syam aga jingyat nanti ke jong Daniel kum samla obang itip laring mrau yu syari babulan rengkat bat ki tukiwai ki porlok ke jong ke pengisyam agan ke jing yat nanti ke jong Daniel kam tam hobudon haga takat ri nongwei haga takat ri kaba jengai na ki baton jengai na kataki porlok ki barajor ke jong USA bat udon menta haga takat ri kaba hab ban bot ya ki rukom ban bot ya kita ki jing bo bait bo renti Jong kani ke hima kaba bunsin kabalong persya lese ya ke kaba u Daniel uju uju mlin uju kren bat kum ta ter nei kaba sutanat ki para bangit bhe paro aringi phai sha kani ka kitab ke jong Daniel na so bat na suban badon shibun ke jing hikai nagabenta jongi kum ki khon samla Shenang bat kan thai bat kum jo ru wat ji kimla san la rang ba bat ji ki hep ke barit don shibon ke jing hikai nyau tali ki mat e banga sham na ka ni kitab ke jong Daniel nyau tali ko mangitip nyau de number jong blai ba next kam bandang ila mi na ka ni ka jing slok ka bathyang bat uniu kanra jing slok na ka tin ka ba im jong kan long kabor na kamenta jongi bangin mi ki samla ki baklan ki bashlur ki samla ki balong ki nongjok abdeng ki jingele jong ka jingem para bangit ki para mensim ki bakodor kamat ka baning kong kalong ngala kucing mut pan be shaga jing khoi ngala kucing mut pan be shaga jing khoi Ketin ke jawab boleh ke kitab Leviticus kalau nong bakat kendai ni boleh ke dekat ke bar ketin ke jawab boleh kong kumno kong tulong ke bakhut nabanga bakhut utrai ublay jong pihi ke siti ke bening kong jong Petrus kalau nong ke bening kong ke dekat kat san kat riu kong kumba uta ubala khot ya pi Ulong bakhut, tulong mapiru ki bakhut, haga jinglong jing baro. Tulong pi ki bakhut, haga jinglong jing baro. Mday tang hagi katukat ni habaro ong kaktin ka jumublay. Bat ka basutanat kalong habapai suniu o samla jiu. Kadbodang don haga ri nongway harap ri Babylon. Kum uta umrau ka Bible ka ong hanray u Daniel olat mu halaga donut ba onam pentngit jeladi daga jingbam sim lamne daga wan ba odi namar kata ola kerpat yu rangba ki yunok ba umday ban pentngit jeladi para menget ki para mensim ki bakodor ke mengisyam o Daniel ula raikut halaga donut wa dalele ru
nganong pentengit jaldi rai ngan be syaga jinglong ka bakut ka holiness ka jongu blay ubau syakri padai namar kada kadau komway ni kinong sinshar ubau blay wala kentiu ya hagar rinang way la syam bawat hagat jing tray jing kata jongu Daniel ru ka Bible ka ong kimla ban syam daw lemne jing duna namar baula long ubanget syam la syam ya ka jing bakla la ne ka jing duna hau kitab jung Daniel lenang ka ban riu ka dekat ka basau kat no smut tanap pan perkat ya gini kentin ke baga Bible ka ong kem la syam daw lemne jing duna namar baula long ubanget syam la syam ya ka jing bakla lane ka jing duna hau para banget u Daniel ola job ya ka jing pensai jaga do na do pasdang bat watla ula syong hakata ka kerdan ka bahalor ka bola panle sibon ke naga benda ka jing mentoy ladi andai u Daniel ola tmu halaka dok not pan pentengit jadi para banget be para kiai para labha lasniu anong ipi kisdang nagani ka dok not lasniu paro kisdang nagani ka dok not ka jingkeli yanga digini ka syong hadin jonga ya phi baro hangne hante halum bat ki bayo snow ya ka kubor komno manga pat mangi kom ke bangai te khamtam ke ba khotri da ka kirtan ka jisu hatu ngilas donmo aga jing yat nanti jongi kum bangai banom ngalat mu halaka dokno pangan pentengit ya di ngalat mu halaka dokno pangan ka jing ka bakot namaru tau bala pen yanga ubala siuspa yanga badingilang baro siuspa ya pi yanga daga snamblay ka bakodor pan kut ya gijing bom kut ya gijing bom hok ka janga ba jong pat ngi don hang ni ngi ong ke bala siuspa jong trai ngala kut jingot pangandon ka donut ka snow sedai compassion ngala kut jingut pandon ka donut ka snow sedai kitab Exodus ka blai ku saw ka khot ka ban riu ublay jong Daniel ublay jong ajong phiru ka Bible ko ong ublay uba isnai baru bai ublay uba yesha slam pat ublay uba kanrei ka jingpha pat ka jing shisha uni ulang ublay jong pi jonga ulang ru ublay jong Daniel ngets kam au ni usakri jong ublay Daniel Lord ulak kut jingmut pan ka jing ka bakhoy net ulak kut jingmut ru pan pan don ka donot ka basno sedai namaru tip ublay jong ulong ublay uba isnai uba kanrei ka jing pha bat ka jing shisha tam yiradi kan mau ku ki parabaget ki praman sem ki bakhodor ala do jisu perkhat na matai ladi shanu mangi dai u kham perkhat don ka man sem ka ba isnai ka ba sosai bat dai ka jing perkhat ka jing jisu pan nagamanta ki wai nagamanta iladi to sha hlo chu ka din na pan panemai nong papa jot param ku mangha pat kumangi para bagit pe paro tongin mi nagane ka jing slok nagane ka jeseng presbytery ngin mi rengkat bat ka jingkut jingmot panong ngalak kut jingmot panang ni sakmat ngan kan mau
ngan perkhat neng len yakiwai tang jaladi namar para bangit pe paro o Jisu sim perkhat jaladi o pet yang apa japi u Israel o Daniel bukan mau dia lagi jumpa parlak parong go spiem don skiwairu kibaran kam yaga ju kajing itu yaga ju kanong pat kumta yok penyok bentalang yakiwai ai bakat jing em jongi ka donot jongi kanong ka donot kaba perkhat yakiwai kaba kloy banya samlan syakiwai agan no ka benta jong ka jing em ka benta ka besar ngalakut jingut ban be syaga jing em kaba palat liam ngalakut jingut bangan im ka jing em no ne ban im ka jing em kaba palat liam excellent aktin paring excellent spirit ngalakut jingut bangan don ya ka donut kaba palat liam tin ka jong play kay thu syapam Daniel o don kamensim kababha ong ka Bible may tang babha kamensim kababha ong ka Bible sapuli kitab Daniel nriu lai hadin ba o Daniel wala shimti ya ka ket hadin ngamat panong hadin bayag ni ka ket im la shimti no do Darius kay ka mangisyan o Daniel baga jing long jong o kamsim kala kalong baik kumju wala nang pau wala pedeng kiway pat kiramba kadaw kalong baudon kamansim kababae kad hadu ong ka Bible baus im ula perkhat ban bu yau halor kahima barok kat no semua tenak ban perkhat baga jing long kababae jong Daniel kalau pelong yos im Darius ban perkhat ban buno yang ni usamna ju uni umraw halor kahima barok para bangit pe barok kumno mga ban mapi agi jing im bat hiki benta paper jong ka jing im jong a jong pi ato ka thong jong ikalomma baki aka ka bangile labar ri na habapa bangin le tang ya ka babae bangin le tang ya ka babae kum ki khun samla ke bram don ha jing puli hatu ka ju long mo ka ju don mo ka jing im jong pi kum ke bram puli bangan puli minot bat bangan yo ya ka jing jok bat bangan puli minot ngan pelet jingot bat pangan yo ya ke position para bangit pihit barok para samla piju don mo kum kata ne tang ban supas ne kum ke bangit kum ke khon ke jong blai nganong o blai jongi kwa bagi khon ke jong o ken long ke ba sukwa tang ban sudap rukom tang ban supas kani ka challenge na bra ke khon samla shinang kan thai shen pin hap panile ke exam of hair kapor let's say daga exam ka deu banai feptelas dir palat la bano tang bato ublei ubai ka dot not jong fiu nya rap ai baka thong ha ke jingile exam ka jong fi kan long bet bangan poi sikiti kadam ki ba salor tam panon pi por kadang puli ngadon kata ka thong kat ngadang puli ngam chu kwa bangan chu tang ban chu pas kai ke bangale ngan le bet hadu bang da yo ya ga thong ba chajong tam
Pat ngai ngut yu play. Hapring kijing trot kijing tuna. Ngayo position. Haki exam ki prepare. Namaru play jonga. Babla penim yang kwa bangan hun tang eke basyun malamala. Kalau kumjuru haki kam kijam bangin trai. Ngaju om bun sin. Haki nu kijaka. Ngaju om ke bapile. Adai bapin sar yeng sar hok sar siki kendong ken slot ki bai kem yi shakrum ra kentang yek suki sar ki tu ki ma kini ki pui ki pum sar ki hayeng tadi kepertai kala banum yi rei don't know where you baki khamat chamu ki jakabaro laga long kam satyar sat khot satjan sat khot kanu ko bangile kanau play jong i long play jong ga jing janai wa khot yang aba japi kham tam kum ki khon ki bla siuspa jong ba siuspa ta ka snamble ka ba khot ka ba kentang ka ba janai ni ki ba janai tam ka dawa yang aba japi ki para banget ki para men sim ki ba khot ki khon samla ki bram dan gajing puli ki khon samla ha ki ting ki kam ki jam ki long pa ki long me nadu ki hep ki baret tongin be shaka jing long kabab ke kabab bhae kata ka excellent mdai tang good lan you very good mdai excellent ha ki ke baro tongin mi nagani ka jing sing presbytery ka barpoi jong kanika jeseng samla nong sunri presbytery tangin mi bat kijing kut jemot bangin sedang nadu mentah ila syai nadu mentah bangin le dek ek ka bahaya nama kadai kata ka bau beli kuah badai kata ka bau Daniel ulale bat namar kata upoi syek kedan ka halor ke manobam kuah bangin bet ngin biang hakiki baro lekin mau ladak eke ga bangile sulong tang mulumala ngin yo ru tang mulumala nginum la ban yo eke la stang basule de kejingle bom hok de kejingle thok ka ba perthai le se ibiang lekin mau don ublai ubai I ki kam ki ba phile hagabari para banget ki para men sem ki ba kodor dongin mi nakani the jing is sing kibriu ki banong ngalak kut jingut bangan ke bangan le la ka barri ha ka bapa la ka long ka jing puli ki kam ki bangat trai la ki office de kumnong hikai kum ganong hikai la ki jing ruai ne ha ka no a ke bri ka lengkha gen ai ka jing sakri ngin le daga thong pan le ikaba bhae kom bau Daniel brale sakawai pat ngalakot jimut panim ka jing im ka babai ngalakot jimut banganim ka jing im ka babai tin pareng kyong ka upright spirit haga kitab Deuteronomy kalunang kabalay fuad dekat wasau umau siang ong umoses umau siang gamot Ukraine pang ublay joko umau siang kajingle joko kabajanai namar kilenti joko barok kilong kajing bishar ublay kajing shisha pat klam kajing bomhok ubahok padu babel ulong utaw long ublay jong Moses ulong ru ublay jong Daniel baru badai ru ublay jong abu jong pi uli Daniel kamu samla kamu malah ong na bastang nadu bastang ulat mo halaga donut bau nam pentingit yaladi dagi jing bams im lemne da kawan bau di pat ki ki badan hagi yung sim kau ni syam ke ketua kitab Daniel ningkong kalau nong ke ningkong dekat opera
bat kan ni kajing kut jingut kajang Daniel om pen unum pen tet jala dia de aka chong kan ka perthai ka pauru ni shamru bagani kan nongrim ka bau yang ka boju wat hagikam ki bau tre aga bagi nong shon ki jong u labanong ke baya persya ban wat dau yu Daniel sepang ke kam ke hima rai ong ka Bible han rai kimla ban shem dau lem ne jing tuna namar ulong ubanget am shem la shem ye ke jing bakla la ne ke jing tuna ho wat ki nong shun ki jong uru ki saki ki ai ka certificate kilaya persang ban wat dau yu Daniel sepang ke kam ke hima Henry orang ketin ke jawab lay, kimla ban shem dau lem ni jing tuna, namar ulong ubangit, angit ubutik yaki tuki kendon pentrikam jong ke him ma Babylon, bat shushu am shem la shem yaki jing bakla, lani ke jing tuna habu, kinong shun jong uki om, ngin am Shem skap. Ngin am Shem ya kan nuru kadau yau niu Daniel. Ong kinong shon jong Daniel. Mo? Ka subject ka ong jong ka presbytery ki samla pereng kijingale haga jing im. Daniel ru umat kinong shon kijingale babunja. Nrai kita kinong shon jong u. Kinong persya jong u. Ông gak tin jawab lagi ki om kumno ngien am Shem ya kanu ru kadau yo niu Daniel om don jing tuna hang no ru yo niu Daniel para bangit bagi ki para mensim ki bakodor kumno mangabat bapi nadu bagi khot de kum ki Kristan nadu bagi la snotho ladingi la snotho bagi nong wayu Kristan ke ika Kristan kum nu ka jingem jong ha bajong pi oi wayu brio bam don shibun ki jing tuna baduna sudah now but don shibun ki jing tuna pastor Sherman hangdi baru hanya hal di kapor don ki bajanai rei ke basutunat kalong lagi singi ki por ke jong Daniel ke nong shun ke jong ke persang ban wo dong wo nya ban pen kelon je kini ki ong ngenam Shem ye kan no ru kadau yo niu Daniel Kong ki banget, kong kita ki ba khot ari daga kerteng ke jong Jisu, na khot jangi ka ni ka por, dong ina mai daw yano, bakin yu I ye ke jing duna, haga jing im ka jongi, oh, kamlong ka basuk, ray wat ong mla, ngila nganong ipi, namar boleh, uta ola sius pa yana. Utau nong sius pa jong pi jong ha un penla yangi kombau lo penla yo Daniel wat kinong shun ru kyom mshe ngenam Shem kanu ru kadau yo ni Daniel tongin mi na kade kajia sing ngen kot jingmat nang ni sekmat namang itip hangnu ngiduna in duai bo play unya rap yangi lang ba man sim ko choko bat lang ba kadika ketin ka ba im choko ka ba long ka sharak iki kejat jing sha ka jing ya danti ka ketin ka jong play ka ba ka bor pan ko jing ba jepi kan ya rap yang ba jepi nang ni ngin mi ngin lech ki sam shi snong ki thau shi balang district presbytery shi nang salang bat kum ta ter to ngin mi rengkat bat
kani kamat kabanginong nga lakot chikmot pangan im ka jikim kababet nang ni sakmat lagi nong sun jonga akilong na yim sabar kenam yok daw yanga kenyo ya kador ka babhamriyo ka jamu Jesus Christ ka jinglong ka jamu Jesus Christ aga jing im jong pi machonga namala thit ya pi ngara ka dorba ka snam la sat ya pi ngara ka snam Jesus lagi pop jong ki saw han han kin li kan kin yo wa ông ka tien ka jong play kum ta ai in mi nang ni in sharp bao Jesus pakas nam jong kan ya rap ingi lembau mensim ba ko jong ba kan ka tien ka em jong kan ya rap yang ni pengin yo ya kada ngin ship ya karai ka jingkut jingmut ka baskam panong ngala kut jingmut panado ka diga ski ngan em ka jing em ka babet ka benta gawan riu ngala kut jingmut bonlong ubayay ne ngala kut jingmut bonlong ubayay ne steadfast agrin paring steadfast kitab Deuteronomy kalau nong ke banyo ke khot ke khandai kong to tip nomor kata bau try ubau blay jong mi mau ulong ublay ubayai ne ken ubayai sumar ya ke jutang wat ya ke jing isnai wat ya kita ke ba eju wat ke ba sumar ke kum jong hadu hajar aduk si hajar ki pateng penriu para banget ki para mensim ki bakodor o Daniel ola rai ban em ka jing em ka babet bat la syam yu bau haki eke ola le ka babhae ndrei nong shon te undon bet nong shon te unyale bet kum no ban wa kejat kum no ban mo ban wat hang no duna hang no latam pada ka ya nanti ka jong Daniel ru kala long kum ta ki nong shon ki babon jat ki ba ker sodom yu bat nak la persang ban wat hang no Daniel duna plate ki file biang lut pet ya kijing pentrikam ki skim ne se biang lot don jing tuna hang do ru bat ke bakini ki no shon ki lap tang ibe daw ibang ilak ban wo tong wo kejat yu Daniel de da kada jing long jong uhi kabai dei bat kajing dei jong u paru blei jong u bat komta ong ka Bible ki no shon Daniel Ilalik ban terwa haus em Darius ban penlong ya ka adong ka baskem bau nu unu uban kerpa jing kerpa nau nu unu ublay lani ubriu hapdeng lai po teligisngi like na me ko skim deban bread ya uta shakrem kising mo kata kadai kaba kita ki nong shun u Daniel kilalit ban terwa hakmat usim ban pelong ya ka adong ka baskem ong ka Bible mo de ba ong nga namari we pe kitin ka jong blay bakit jing ban pelong ya ka adong ong tang ka adong nei ka adong ka baskem bau no uno uban kerpat jing kerpat lagalong no blay na ki blay no blay lani ubrio sap na uno blay what you blay jong kiro nata kata kanang ban target you blay jong Daniel sa su onkelum uno blay lani ubrio tapdeng life hosngi like na migos iman bread no yuta shakrem kising para din os im Darius ula soy ya kata jing tho ba kata adong Daniel ubla tip ya kata jing tho namar ubar shulom tang hapo jung em tu ula tip yo
cái bộ Daniel le Bible ko om ola le chlaye ola dem lagi kho seo lai sin chisgi padla dwai walai ngo akhmat uplay jogu gomba ujule manshwa gomba ujule manshwa bangi hamne ka ba sai katal yo new samla ju obala kot jingmut ban yai ne badu play jogu longkat balong jakat baca lagade yang ban yap ngan yap andrai nganung ye no yo new play joga bangi sai kadar ki para banget ki para mensim o Daniel kamu brio o bayainya haga jing shakli haga jing nget ban haga jing e ka choku wada pedeng bola tip dikna bawon sayap ini ulai raikut banam pentulit jadi wah bani banam mani ki wei pat ki wei tang lai posngi ula banong to tang lai posngi dia sai do play tang lai posngi te hadin kata ablay ngan wan biang shame am don kanu ka jinge pen batu uyai nes kam how to play ubas ubsak play jong Abraham play Ishak play Jacob play uba im badu play uba shisha nawar nganget utip bau tau play uba usakri ulang play uba yaine badu play uba bat ilagi jong ki jutang bat ulang ru play jong ajing isnai ya kita ki besumar ya ke hukum ki jong play bat kumta unni udanyal shim snap ya kita ka adong ka hukum yai le kumba ujaya le let slajim dem ko siu lai sen chiski duai ai ngo yu blay hakmat jong blay jo kumba ju le manswa kumno mangabat mapi para banget ki para mansim ki bakotor kumno mangabat mapi hado kat no nilai ne how new play about Daniel U8F hado kat no ngelaya ini apa yang kijing tenju bat kijing ele jong ka jing im teng hanya tu pinga syam ajing ya nanti jonga nadu palong MP pun ki bawan sibun ki AK kijing terwa parhot ndai tang yanga rai ban yarap kam yarap jam ong tang kan ikawai ada dai ka kam sarkar te wat ong yanga bangan penkren janu yano min ya pe taklenti ka badai phi boleh minat penkre ya exam ka kumno duai bat la do tom phi snow ka jingle bam hok ya thu ngakloi ban yeng nak bata jom dai ba phin ong ba so bahasi penyekren ong ala kar sham ya phi for election te ba ka yeng bon ka wain ring ong em nanum le kanu ka bom dai kata ka banglarai bat kasuk ngan ong ipi dengan isyam ya ka bakum kan karai banyai next kam longkat balong jaga baca ton ki bom to ngilai rap ya phi mo ta ka bakmi lenti phi rap ngan ni rap ya phi tak lenti kami sepe ngam kamel le ba ta phi berkesan suruh kamel le nomor tang jaga pangan tak ada berhenti memberi kau maaf ya nak para bangit pihit pano natakata mo ang duway itu ngabita jonga pangan la panyay ne aga ni kajing sakri ka jonga nagabita ni kakam ya kabanay kajing sakri ya gari ba kajang amriyo parawaj ba di kajing hirup sila khot ingin kan kapal selok ane na kading jingesang tangin mi rengkat pat kajing kot jengot pan ong kombo ong utanya nala temu na ka dot not panam penting jeladi nala temu na ka dot not pangan yai ne paruta onong petiam sai ba ponjat kijing le ke ponjat teng teng oh yo Daniel tak wai posi habis kata la panne biang para menget pat syak
kum kita kini tang ki bet ke jong setan berkapa ban ta ni ban wo ini ban pen kelon ni tongin yai em ke jing em ka bai ne bai hakin nong rim jong ka tin ka jong blai ka bola hai hangi kamat ka bakhatu ngala kot chimot panganang panganai ngo haki por baro panai ngo pangandani ka dot not ka shwai ngo haki por baro love halas new grateful heart para banget ki para mensim ki bakodor kamnong ka basuk aga jing em jong obreo jong gabriel anget banong nyai ngo ime atrai namar kini kijing ke bangai kendo namar kini kijing pang ke bangamat namar kini kijing duk kijing kerdo kijing kanga anget kamlong ka basuk mo banai ngo habo bleu le phate kakam suk sibon le banai ngo hapdeng kijing jong ka jing hapdeng kijing snowsi hapdeng kijing pang kijing shitom hapdeng kijing le jong ka jing nganong ipi kamlong ka basuk mau ka tin jong blei ko kijing roi sam ka basan pho arpulai utau ba ai kijing knya kijing ai ngo open dan buram inga but hawa pen bet ila ka jing ya ngan pen i jaga jing pen mo blei utau ba ai kijing knya kijing ai ngo open dan buram inga but hawa pen bet ila ka jing ya ngan pen i jaga jing pen mo blei shisha kiba pelong yo Daniel hatin pula tip te pan beratno yo sakram kising namaru tip pa un pen khen ye ke hukum ke adong sim pat utip ru sakram kising lai ngat u Daniel bukan maru ye ke kijing shisha ka ketien ke jong blei ki hukum ki shipho hukum menam yo ki wei ki blei no lor janga menam thau blei thau ila de lemni ka dur jong ki e ru ke barana breng shjong lemni ka khando shapo lemni ki oma po ka khando menam dem ya ki lemni shakri ya ki na bangau trai bo blei jong me ngalong blei bo tutchen wa pan wan ye ke jing palat agi kpa ki khon hadu ka balai ba ka basau pateng ban riu jong kita ki bi isi inga baru boleh isna ye ki hajar ki ba yang abar ki ba sumar ye ke hukum jonga banganget tu utanya lukan mau ya kani ka kedekot ya ka bala pensyong nong rim ya kani ka tim ki ba khlan bar ki ba slur agar kitab Deuteronomy like way view ko tolong ki ba khlan bar ki ba slur nanta what's no pure namne what ship ting ya ki namar utrai ublei jomne mauhi ulai tengkat bat ni ono me no me me kan tak no gede banganget ini dikentin ibu Daniel kenal laga de ma ban yap hakran kising rungan yap tangan tiap tang kan kawai tangan anu betul longkat belong jokat betul Daniel utam wahai mo yuk bat kajing pendon ke pulang ke Jopley ke Daniel Jopley tu dah kau ai mo ke Jopley wan lau lau tep pan yap pan sak berat sekam juga sing kani ke jing long ke Daniel kau lau right kut pelong ke pelong nanai mo ke Jopley lade pan yap nanai mo Jopley lade dengan koi sekitar dan bahas longan aingu you play haki por baro joga jing kat pangarang ring mensim ngan su aingu ba you play badai kan ni kalau pelong you Daniel balong kat pelong ngan ken ye adong jong sim tang ba you play jong hati dali barna tipat tu on you play ubang na sakni on play ubang long bakhlain long snor what's no cue what should you key namar you play jam on le jam paru no me no yam lam kan tai pa ni ti play ka bacha la bret ju Daniel sekram ki sing
na mutul kumbalak kai Ibrahim bagi so mungkin yau ya dulu kumtu masih mutul kum tahu Daniel nak kai boleh ya kita bisa namar boleh oh boleh tu orang ni di para mesin bakal kumnu mengaku hanya thamne dom sigun lesi di bawah hal di kapur dan kat lagi jikit di bawah kia ini di bawah lagi jikit ke jompi ya than ban ai mo yo kai panong aplay na ai mo yam namar kini ki jikit na ai mo yam aplay namar kini ki kotla chung ke jikit atrai ke than ma kamlong ke besok panwai kan ke jikit panai mo yo kai habreng ke jikit Laingan ongi pi kene kapor. Ada selamat uji su ke jikit jompi. Bapak kam kau beri bersama. Hendak panai mo yo try. Wara bring ke jikit juga jikit. Ada beton habreng jompi. Kibawang ani ke etan. Ai bagni ke por kanong kapor kabang boleh nyerap pi. Bakan mat yauta, bakam kraw bani ke ipar, kraw ye kijing pang kijing shitong, kraw ye kijing ya pat ya pra, kijing bam ya sutu jengmut, kraw bani kijing kotlat jong kijing im, kraw ye kijing bamla jong kijing im, uta bodon hapo jongpi, onong kabor na kamenta jongpi, pada kata pinla, pan mi pan kut jengmut, panong ngalakut jengmut. Panganai nang ban ai mo utrai teka donut cuma paro para bangit pe paro kini kilong kup kini kilong ke kupor dan iki mat nagamta jompi jonga hagani kapor tongin mi nagani kaching seng bat kini kijing kut jengmat ban be shagajing khoi bandon ye kata mensim jonga jing snus compassion ban perkat je kiwai tentang syirat selfless not selfish ban be jaga jaga jingem kabab palat yam ban im ka jingem kabalang excellent hakil yang baro ban im ka jingem kababet ani kata note kababet upright spirit ban kot jingot ban long ubay jaine hakipor baro bat ban kot jingot balong ke balong jagat baca ke jingyat nanti jonga ngan ai ngobet yautrai para bangit bet baro kene kalau ke kubor nagamenta jongi hagani kapor tongin mi nagane ke jingi seng ke breu ke ban shim bikadai ngam la bani pipitip Haino dikit-dikit nyotoli kimat ki mangala kren padon ke jingtuna pat ladapi snoto pidon ke jingtuna wat mi nang ni rangkat bagi ke jingtuna ai bagi ke jingtuna ke jongpi hagani kapo khot ju jisu pon yo ya ka ban pendak ka bor ka jong mensim jogu pat am da ka bor tu mensim joga outrai ngin la pat ngin la ya ka ban jot ye ke jingtuna da ka bor utrai jisu da ka bor mensim jogu bat ne ke jing shisha ki ba milayo sko lang ba ka jing im ka jong Daniel tang ye dem ki kli ki jong